Shubor naga Shlem jong unong san Hima. Kakasi Students Union kabalah kenjo yo maumer basapau sausnem haka jingyat yanti jongka. Kamdai Shuh Tang ka Sengbhalang Hynrei kaladai ru ka Shlem ai Jinghikai yaki babun. Komshi benta banken mau tempang ya ka jingya khun ka KSU nadu balaseng ya ka hausnem shejar khandai spa nyopopra. Kaseng haka sengisat jan kala penlong ya ka jingya kenduk lang jong barok kinong ya lambarim bat kinong ya lamba menta jong ka KSU. U General Secretary ka KSU Usamla Donald V Thaba haka kerwa ulaya thu bahagatai ka jingya kenduk layadan lang uba Geoffrey S Basan ubadai u General Secretary beningkong jong kaseng kong afilian nongrum Vice President kaseng nadu usnem shejar khandai spa nyopo khandai hadu shejar khandai spa prapuwe Professor Malcolm Tariang nong yalam ka KSU hakapor balong Presiden uba Robert Karshiying bat Babul en Lengdo ba Vijay Lengdo editor banding kong ka KSU House nem shejar khandai spa nyopopra bat kiwe hakatai ka jingya kendu laya selok ya shibun kimat ki baka KSU kalashem bat kumju ya kimat ki baka sengkan habudin ki nong yalam ki bala ai jingkren hakatai ka sngi ki kentob yu ba Geoffrey S Basan ba Paul Lengdo ba Samuel Jerwa, ba Dani Karyem, ba Vijay Lengdo, Professor Malcolm Tariang, ba Hamlet Doling, ba Mbhas Imli, ba uba Lambok Starwell Marngar. Uba Geoffrey S Basan General Secretary Banengkong ka KSU, haba ai jingkren ulaong ba ka KSU kamdai Shuh Tang ka Sengbhalang, Hynrei kaladai ru ka Shlem ai Jinghikai. Haka jingkren uba Paul Lengdo ulaong ba kirang kiwan, kirang kiled Hynrei ka KSU kanyai ne serta. Nakalyang ba Vijay Lengdo editor banengkong ka KSU ulaong watla ngamdan Shuh bat ka KSU ngan pelat por at pusau kenta lada kadon kam yanga. Nakalyang ba Deni M Karyem Vice President ka KSU shijar khandai spa khandai pusau hadu hajar ulaong ba ka KSU hadin ka jing sange trekam basipor house nem shijar khandai spa khandai pau kala KM biang house nem shejar khandai spa khandai puwei lengba kisin jam jong iba John Kharkrang bat kiwei ha ka ba iba Banshan Singh Nongben ila shajiet kom u president bat ba Paul Lengdo kom u General Secretary lemda day na iba John Kharkrang ka KSU kan long tang ka jing sa ken mau ha ka history.